jingialehkai jungi wat lagam dei ha po madan ru nomor baka office jungi ka don sekendam te inyeng stay sakhamat ba inyo ban pu ba stay sapreng maran kom ka jing opening ka jing pli no ka jingialehkai ai mai kamat lihat sapu ba hate pu ba ne da tala pli mo pli ka jingialehkai tapi tegin ba ne isu